Meghalaya Natural Organic Society for Livelihood and Innovation in Agriculture MEGNOLIA ka Iarap an pynsuk ya ka jingiasoi ya ka soskular hapdeng ka Mother India Farms bat ka Tomonpo Anglong Organic Farmers Producer Company Limited lajan lais pa ngut na kinong rep kibala mi syakmat ban register ya lede na baro an riut ligisnong hapo jong ka Ribhoi district kajingete kalong halor kijai sok trun kiba bhajong ka Meghalaya kiba ka kunhun jong kinong rep kibala rep hakijaka rep bala itu bat pensisya ba kilong kiba khoi klem ki bor dawai hapo kan ni kajingete ka Mother India Farms kan baiting ka pura ban pentroi kam ya ke internal control system ka bakan thop ya kajing ai jing hikai kajing pej benya kajing penya ya kajing tem bat kir kom pensisya ya kajing thong jing tem kiba klem ki dawai khnyang ni dawai sbo klem jing lut ai na kinong rep Vijay Kumar, the Commissioner and Secretary Katanat Agriculture and Farmers Welfare, ula banjor ya kajing simkhya jong kajalla ban karsyan ya kum kini kajing thmu jongi kalong ban kantiu ya kayo ka kot jong kinong rep ula ong da ka ban pau ya kajing thmu jong ka sarkar ban kantiu ya kirkom ai jing itu bat ban yorung syakiyo jong ka prthai kajing ya troilang ka pan i ya gi maujam ka bakungsan nakabenta ka Tomonpo kabalaseng haus nam arjar kanyo hapo ka skim MOVCD NER rengkat ka jingkersyan na ka Directorate of Horticulture ka kanhun menta ka penyai palat sanspa hektar ki jaka rep bala penskem bat bala itu ka bala penmi henrius pa hadu pras pa metrik ton ki sotrun hakashisnem UR durai raj u balong kum CEO ka Mother India Farms ula pensngau ya ka jing scam ban ya troilang ngis ngos kham haka jela Meghalaya ngila ban le khamha ka food chain ID ru ka yalam lanti yangi ula ong da ka banjor ya ka jingdon kam ban yo ya ki jing pensisha ki badon kam na ka banta ban yo rung syak yo ki hat jong ka prthai ka konhun kinong rep ka latei ya ka nam ka bakhlain hakin reus nam da ka ba penbyang bait ya ki marep ki babha syaki konhun nong thet ki ba he konthop ya ka Mother Dairy bat ka Reliance Fresh nalor ki sok trun kinong rep Tomonpo ki rep ru ya ki sembais ing ki babha bat ki bala pensisha kumju ukhau pna yong usok nyam tra kasi kakaj bat usok prem hapo kan ni jing penbait thamai ka Mother India Farms kan pek ya ka jing thiet bat jing penya yeu ya ki marem bala itu da ka sarkar kat ba ka jing penkiu ya ka dor organic kat kum ka jing long jing man jong ka yeu bat ka jing long jing man jong ka jing bha jong ki mar ka ne ka rukom ka thau ya ka lat ka ba pensyong nong rim ha ki nong rep kabala penkre na kabenta ka yeu ka hat ka bayade bar ka thong ka bakham yar jong ka Meghalaya banlong ka jakap deng jong ki marep ki bakhlem ki dawai da shin ka por jong ka ni jing trelang ka ya hap bar ka jimpan kre na kabenta ka tamasa so trun jong ka Meghalaya Pineapple Festival arsan ka bapni kumno ki kunhun nong rep ha ka jela ki bu yalade na kabenta ki yeu baremdor ki ba plek jing mut ha ka jing shalan ya ki marep ki bakhlem ki dawai sha ki yeu shabari haka jing ilang bala pelong ya kani jingiasoi ladon lang uba bimelim umlong uba dai Director Horticulture uba emling do suyam uba dai Chief Administrative Officer jongka MEGNOLIA MEGNOLIA Pranjal J Dutta uba dai Officer jongka District Horticulture jongka Ribhoi Ragha Vendra MT Senior General Manager for Operation and Special Project nakabenta ki jing troy bat ki project bakarpang Uchin Mayi Dual Gawankar badai Managing Director ka Food Chain ID baru ba John Lingdo balong kum CEO ka Tomonpo Anglong Organic Producer Company Limited kani ga jingi troilang ka pan isa ka wepat ka sinjam ha ka buit trekam jong ka sarkar Meghalaya na ka banta ka roy ka par jong ki thain nong kondong ka bane lengba ki jingi troilang jong ki tna trekam ban pan khlain ya ka yo ka kot jong ka rep ka riang jong ka jela pat ban penskem ya ka kardan jong ka kum ka telong jong ki marep ki bakhoj ki bala ban shania ki bala ban tip nang no ki wan bat ki ba klem dawai